U nongñiah jong kawei ka kali kaba kit ïa ki kot khubor u Meghalaya Guardian kaba mih na Guwahati ban pynpoi kot khubor sha nongbah Shillong u la shah lute bad shah ktah kti ha ka kynhun kaba don kumba saw ngut ki briew. Katei ka jingjia ka la jia mynta ka step ha ka por 5 baje eiei mynstep ha ki bynta ka shnong Umling ha Ri Bhoi District. Haba utei u nongñiah uba la tip kum u Biren Boro bad uba ñiah ïa ka kali kaba don ïa u number AS 01 JC 9434, hynrei haba u poi ha katei ka jaka kitei ki runar kiba don saw ngut ki la ktah kti ïa u bad hadien kata ki sa lute ïa ka pisa bad knieh ïa ka mobile phone jong u kaba la pynlong ruh ïa u ba un mynsaw. Tang mar ïa dep shoh bad lute kitei ki runar ki la phet noh bak na katei ka jaka katba utei u nongñiah u leit noh marmar sha Nongpoh Police Station na ka bynta ban pyntip sha ki pulit bad ban ujor ruh da ki ejahar pyrshah ïa kitei ki runar. Hadien kata pat ki pulit ki la rah noh ïa u sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban leit sumar. Haba ïadei bad katei ka jingjia na ka liang ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit bad ban thwet ïa kitei ki runar.